Mari pen iya ka kubor halor ka jing yok mon ki pat ba ban shondur ha kapor bagi tap ya ka vote jongki hapok ki polling station u Shillong Mail u Kyrwoh ka Atiar ula yok ban priang na ki pat ba lingba ka WhatsApp ya ka video bat ka dur ka bagi nongthep vote kila shondur ha kapor bagi ñion yo budam u badan ya ka sharp jong ka bom ka badai ka seng UDP ka wei ka dei ka video ha ka jaka tap vote ka bahap ha mairang constituency bat ka dur ka dei ka bah ka snong baratu ka bahap ha po mukaya constituency. Haba pat okit yo district election officer Kyrwoh district yak ai kabalan le amahati constituency lasmo thu ba mentaru ki DEO ki ba kita ki constituency ki hapan penlong e kajing tokit yak kajing pen ken jong ki nong tap vote yak hok ladi